Haka sngi ka basau jong ka Commonwealth Games ka India ka layo Khur sa kumba lightly ki medals kata way u silver medal but artli ki bronze. Ya u silver medal lawan ra da Shushila Dewi kabala job haka judoka 48 kilo kategori. But your bronze medal lawan ra da Vijay Kumar haka 60 kilo judo. But sa away bronze lawan Harjinder Kaur the job yaka 71 kilo weightlifting. Haka sngi ka basau ka India kalayo artli ki medals na ka judo but way na ka weightlifting. Menda ka jingdon jong ki medal bagari India kalayo pan Khur na ka Commonwealth Game kilong kendai lightly ki golds, lightly ki silver, but lightly ki bronze. But ka kubor ka basngeu tenat ya ka India ba haka sin ka baningkong bagari India kan sayo yung medal. Haka jingile kai low balls women's. Haka bagari India kala lim ya ka New Zealand haka semi final haka bakala job da kanriu laga katlai. Lengba ka jing job ka jong ka Persia ya ka New Zealand India kan yakni yo gold medals. Persia ya ka South Africa. Haka jingile kai hockey kari India kala yak haj Persia ya ka England. Haka bakila yo mar sao gol. Haka ni jingile kai haka baningkong ka India kala tam ya ka England da lai la not. Henry haka fourth quarter ka England kalawan pai syak jingle haka bakala pan pai ya ki jong kari India haka bakala yo ban thep sao gol. But ka India kala yo ban thep tang shigul haka quarter ka basau. Kine gilong ki medal ki balayo ban Khur haka Commonwealth nadu ka sngi ka baningkong hadu ka sngi ka basau.